para banget kihinmen ki para bentai bat shinrang kilong keme kilong kapa how tu blay khat yafi pihak ban shashkor ya ka jingkhat jong blay kani kadai na kamta ki tu ki bau blay la khat shi shai fi ban shakri blay ban long ki nong yalap ban long ki evangelist ban long ki briu ki ban pelat lut ya ki briu let's see ban long fi film day nong yalap let's see film day uba ban long fi uba perkhat bafin long nong yalap Henry haba PE kini kidak man ong fi pidi ban shashkor bat ban penlet jengmut bat ban yet yo blay let's see menta pidang dan haka jakari khlaw kapa pimpai perkhat ai ban bau blay khat fi ban let ban yalap ba kaju let's see kaju por fidang bun kam hakikam ki jam jam pertain re blay la khat fi bafin yalap mani thu fi ka ai ka ba fidei ban le to yang ni let bat nga naka kitab Exodus kalnang ka bana balai kani ka kran chapang ka jingkhat jong blay yo Moses man pen i hang ni fi pe pa ka khat ka baning kong ter ngi puli tiu Moses ula dang up ya ka kenhun u Jethro thau kurem jogu uba uling do kari Midian baula yalam ya kata ka kenhun shalandat kari khlau Paulawan siya ulong ublay siya horep. Baru angel utray ula mipaw hau hakatlit ding napedang kalau lenong. Tiu lakmi bat hakmi kata kalau lenong kala ing dakading henry kata kalau lenong kam ing du no. Tiu Moses laong ngan pai kerpang menta bat ngan kmi ya kani ka jing ipaw bakraw naka balay bakalau lenong kam ing du no. Pi hakani kapor Moses ulek no ulet syakajari kari klau yalam ya kitu gilang berat syakajari klau sejan ulum jong blay ulum harap but let singan ong fi hakani kapor fidang dan hakakam ka jam yang fi bun kam balik si hakaju kapor fi dan hakajakari klau kaba kajakari klau ka kran bun sin ya ka jingkerdu let si hakani kapor fidang dan hakajing ya jong ka jingkerdu bat hakajuk kapor lek si hakani kapor fi dan hakikam ki jakatre jong fi ki ba fimpoi perkhat ai ya ka bau blay un sakhat ya fi un pandan kam ya fi ti bun sin arang ublay umi paw hakajaka ari klau ka ba fimpoi perkhat on fi ha keteng fi dan hakajaka ka ba lek si filayat ba ka perthai fimshim khuslai ai ban pet ya ka kam jong ublay Dre apa yang kita gijing apa yang gijing dan ring klau yang fi ublay umi pau pun kendu ya fi haba fi dang dan gijing pun kendu aka dok nut yang fi ba fi depan pai shu blay anong fi kang ni peni umi pau aka ding umi pau no ti ulakmi akmi kata kalau nong kala ing dakading Dre kata kalau nong kam ing du no padu angel try la mi pau ha u aka tlik ding let's say pi kadan kanu ka jing mi pau jong blay kadan ka jing pau ka dok nut jong fi but what happening kini ki jing anong fi happening ka riklau ka fiat ka tu ka ding jong blay kam shambam du no anong fi udang ai ka second chance fi anong fi udang ai ka second chance ni ka lat sa sin pat ba fin pai shu blay kai ka ba fi dei ban le pai Moses ule humno Moses uang no ti lakmi bat hakmi kata kalau nong kala ing dakading dre kata kalau nong kam ing du no Moses ule no ti Moses long ngan pai kerpang menta ban khmi ya kani ka jing ipaw bakraw nakabalay bakalau nong kam ing du no pi Moses shim no habau I kata kading ka jong blay ui kata ka jing phala pai no bun sin kibri habukila yo skaw ka jing khat jong blay kinang yai kanran ki pai no Mereka iga bau Moses ule ang udah let ban pai. But ulet ban pai, ulet siya kata jaka jong ka jing mi pa. But shim la buri eldi no shim la pat no. Di khat ka basa ko ang timan bau try la yo I bau pai kerpang ban jingo ublay la khat u na padang kata ka law nong bau do ang ko Moses ti ulay tu akmi mga. Ti ulong wat wan hajan siya nito the let no iki duty jong mi na laki slak jat na bakata ka jaka ka bamayang kalong ka kandaw ka bakantang pi
Haba Moses ulalet ublay ulakhat yu. Ulakhat yu. But haba ublay ulayo Moses ulayo snow. Ublay kuda khat akertang Moses ko Moses. Uang kumno Moses hakmi manga. Sin ki bri haba pi snow ya jing khat jong blay piman sejan jong blay. Pim tre ban yo snow. Pi ibun kam jong pin rei. Haba ublay ukhat efing on fi. Pidi ban yo snow pinong hakmi manga blay. Ani tu ifi ka story jong aku meno ublay ukhat yang ula khat yang na du mensyang no fi lang ba kaktin jong ublay ula pen pau bagi kitab Isaya. Pa hadin ublay abang abun kam yang ong fi hadin nga kam syakri syu ublay ngala ja sya ka percaya ong fi ngala sedang men ngam mo bat ki jingbun kam jo ka percaya ong fi nga sedang ban kamai pisah ong fi kabyang o ka pisah ka kamai kabyang matray ka kam ka jambat ki kidan ki we ki kamru manong fi ki boblay ukur khu bat hakata kapor ngala bun kam nga katri smart ho nga khidang step shwa bang let chi jing tray nga dan oh ki boblay plilat man tray kam jambat hakata kapor ngong fi ublay uban pa nga ong I no ikini ki borokhat mun kam sedang ban yet yang sedang mga khat eme ban syakri ang tangala smok thu baka dai na ublay ngala I no an ong fi pet ublay uang kumno uang ublay Moses uang ti ulaong wan hajan shani to dalat no yaki juti jong me na kaslajat na bakata ka jaka hakaba me yang kalong ka kandau bakantang pun sin haba ublay ukhat fi shaka jing syakri upha ban I no fi ki juti ki bajak la ki juti ki la ban karan la si ya ka pop ka ba fidang barai ya ka pop ba fidang syate syakhub ki juti karan namar bayat ki juti ki de ki karan ya jing jabo kan fi ka ba ar ki juti la si kan kalong ba fi bun kam ki jam fi kala ban long ka business jam fi ba fi bun kam palat haduk ba fim dan por ban ayu shublay but de anong le si ki kini ki juti khambun sin ki kran ya jing jakhlia te ublay uang kalong ka bakantang haba ublay khat fi le si fidang mujam ta ba perthai haba ublay khat fi belai fim I no ki juti kumbo le Moses I no ki ngan on fi pai shublay but ublay sa ai ka kam fi ka ba kham khrang on fi I no ki juti jong fi I no ki pop kan ria no kala ka ba mut pai shublay le si kan ka por pitray kam business ru philap flop on fi kidan kam ki jam fi flop pi pai ka jakari khlau ka bomdan ban yarap ya fi Hari orang fi haba fi osngau ya itu small voice itu isur baret ublay itu lawar ding kan orang fi bakampat bamdu fi kali ka warning ya fi ru kan orang fi ublay khat ya fi khat ba fin pai no shu na do not baro I no itu dah pedang fidang dan hari klau ublay un tai pat ya fi le si fi ang ngalak teman ta em manong fi Moses kan ka por kari kapor bala arang ba anong fi khat ndai shu podang samla ula dan gikhun fi pada kapor bau dan prapos na musalet biang syaka ri Egypt ban pelat ya gikhun Israel tengah kran fi la se ki long keme long pa ki blak ham teman la se hau blay kam dan kanu ka age la se fi sang stang kendit ipor bau blay udang ailat fi ban fin syakri blay ba fin play gospel anong fi kala ka bamut I no iki juti ngan ong fi. Wat wan sya jaka kentang jong wat wan sya jaka kentang bat ki pop no. Kala ka bomot sya. Jesus Christ kuran wong to fit kala ka bomot bat nget ya ka gospel. Pai Moses sule amno. Kat khat ka basan ong ti ulau ong wat wan hajan to dalat no yaki juti jong me nalaki selajat na bakata ka jaka ka bay meyang kalong ka jaka ka kandau ba kentang. Ulaong ru ngalong mga ublay kupa jang may ublay Abraham ublay Isaac ba ublay Jacob but Moses la buri ila khmat na maula syapting ban kmi ublay kaba kalong nidan kaman syapting ublay fi ka kaktin jong ublay ka ong fila si mentapi ong amdan ka jing start ngam 4 dap theology ngam 4 dap dre kamdan kaman ong fi
Pei ka ba fidan kam kalong ba fin siap ting yo blai. Ka kitab proverb ru ka kren ba ka jing siap ting yo blai kalong ka jing sedang jong ka jing sta. Ujub ru kren ka jub ar pra wang hakmi. Ka jing siap ting yo blai kalong ka jing sedang jong ka jing sta. Tu siap ting no yo blai musa suburi el di na khmat jong blai bo siap ting man khmi khmat jong blai. Pananong fi habau blai ukhat fi kadan ka purpose kadan ka cause syukhat fi ban ban yalap untuk kelam ban yalap tang ban pensmutanat hibri pai habau blai ukhat yang aru ban yalap ngalai iba mentaki por man kuran hok fi kene da ka jing shisha ba ka jing yalap kim yalap syu man on fi hibri kidan ka jin jar ta ba syu yalap tang ban pensmutanat hibri ndre hibri gilat shiki yang mani ilat segi jing yasang kim yo lak lut nak pop ki syak te mrau ki syak te syak khu mau sultan ngim kran syu sya ya jing shisha habau blai ukhat fi ukhat ban fi man kran ya jing shisha am ban pen sultanat bri ukhat fi ba fin kran ki bri bakin mi no nak pop ning kong fidan kam ban mi el di nak pop ning kong fidan kam ban lak tu juti ning kong fidan kam ban kelak bomot bau blai un pha ya ding jong haba ka ding jong men sim khu kawan fi kanum ing kum ba kan ka ding hapo riklau kam sim ing nan ong itu lau nyap ba ka ding jong blai kawan ban ing fi kan wan pen khu igi pop fi finum ing finum nyap kan ong fi aba fila dan ka ding jong blai ai ka purpose undai thu fi blai ukhat yanga para bangat ukhat mangan khat ya fi shaka jing kala ka momot mangan yalap she phang fi ka jing kala ka momot mi fin pain oni ki pop jong fi ba fin pendep ya ka jing kha arsin tak balet shaka jing pen baptis bat padiang yu men sim khu le siu blai ukhat ya fi ru kan ka por shum khat ya fi ba fin chulong pastor ne nong yalam ba fin shu pen sultanat iki brio andai ba fin dai ba fin sei iki brio nak pop ba fin pen long niam shu iki pai uang no ni utrai akat khat maknya ang utrai la angru ngalayo i shisha ya jing sitam ki brio jonga ki bah kari Egypt bangalayo sngau ya jing lanyar jongki namar ki sardar jongki na bangalai tep ya jing sau si sat jongki bangalawan hiar banga ban pelat no ya ki naka Egypt nak ketiki Egypt bat ban yalam no yaki nak takari syakari babha bat bakhrau syakari kan ga batut da dut bat kangap syakajaka ki kanan bat ki hit bat ki amor bat ki peres bat ki heb bat ki jibus de dementa te namar kata hakmi ga jinglan nyar ki khun Israel kalawan ki syanga mangalayo i kata jingban ben da kata da ka ba kita ki Egypt kilaya ban ben yaki PGI ka jingban ban ki brio blai haba ukhat fi ga dan ka purpose kan ong fi pidai bani i ka purpose ka long ba ki brio ki syak ban ben da ka pop bat da ki men sim baman pi gini ki men sim baman haba ki rong ha ki brio ki pen sitam ki brio kidan ki brio ki boleh sing barang pet yang ka video pidan ka jing syak pen sitam fidan ha men sim suicidal namar ki pop jong fi pidan ha jing syak be ram ka jing syak ram namar balai ki pop jong fi fiat kenriang wa bat ki men sim baman ki la ya orang ni fi ki pen sitam fi trai kan no kamru pim sai manong fi nak ta ki dan ki bri ki badan ha pop jong ka kam aurea ki la kwa ban laj nganong ki men sim baman ki te fi la si fi dan ha pop jong jing klem nganong fi kwa ban laj nak ta jing klem ki men sim baman ki pentranya fi la si fi yo pang manta namar ki men sim baman tengok ong fi ha bau blai ukhat ya fi de ban i ki ni ki bri ukhat ya fi om tang ban entertain ki bri fi yang na pulpit fi chus pen sultanat ya ki fin chu kran ya ka ktin jali je pol ong nim chimwan man kran ya ka ktin jali je drengi wan ka gospel ka badan bor ban pelat ban kran ban pen i da ka bor man fi da ka bor jong men sim pembor om ban syok bri na ban ya kur ha bri ong re ka bor ban yele persyak itu men sim baman ban kran shisha ka jing shisha jong ka jing kala ka bomot ban pai shu blai ada khat ublai fi man fi compare lah da fidang dan hakikam ki jam jong fi bukan nak kerkhui fi da like da share da subscribe pada hit itu notification button man on fi pen sapriang ni ko bor nak benta ka buram jong blai yero utrai